Ka New Trap Youth Council HYC ka bahay kinat singi beladap ka lapajing to shu head of branch Central Bureau of Investigation CBI Shillong ban pensange mardori ka chingshna chaka mani blay aplau office ka CBI Shillong hamau diang New Shillong Township haka arpo direk naiwi ang arja apsan ka lech ka tega office kum kucing budien ya ka tega jing to ka sang ka jingala mu ba roy ku person ram president ka yo bani kran bu promote manchi DIG haka bulo ong ba ka chingshna kamdai nak benta ka chaka mani blay Henry ka meditation center nagalang ba roy ka parula mahamru ba racha ba ka tek center kan kalakum ka chaka mani blay nagalang ka sang kan sa syempat daki wei senjam nagalang jong ka sang ha ka sautrik jong mentau benai ngi la ya ka jing tho ha po u he jong ka CBI ber office ang dia po mau diang alor ka jing yo jing tip ka jong ni ba ka don ka jing shna ya ka kanja jaka ban mani blay ha ka ni ka office jong ka CBI ka badon hang ni hadin bang yo ya ta ka jing tip ngil ai da ka jing tho ban pan jing shai alor kata ka jing yo jing tip ka jong ni kum ju ru ban ong ye ki ban pan pau ya ki ba kanik lada ka don ka bakum kata ka jing shna ya ki bakum kita ki jaka mani blay ki badon hang ni ha po office kalong persya ya kariti sensar jong ka ri India namar ba ngila puli ki judgment ki ba fair jong ka Supreme Court jong ki High Court ki ba fair ba kum ju ru la ngi pet ya kariti sensar jong ka ri India ong ba ka ri India ka de kata secular republic lani kari ka bomdon kanu jing ya sha aliang ya kanu kan yam tilada kami ka bakum kata ka temple hang ni hapo office jong ka CBI ka bade ka we na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada ka don ka temple lani ka don kanu ka ying maniblay ka penpau ba kani ka office kamlong light lut chu lani kam don chu kata ka secularism haka ti nakaliang jong ka seng ngila penpau ya ka jing persya ban ngila ongru ba ngila dawaru ba ka office jong ka CBI ka badon hang ni kadai ban ajing syai ngila ap mentala sitiyau tam ngim simlayo kanu ka jing persya mentala ka singi ngila awan ban ya kendu ya u he ubadi pet ya kani ka CBI office ka badon hang ni po mau diang bat ban ya keren markmat bat u ban panjing syai luar kini ki jing tip ki jong ni bat ki jing pan bat ki jing tho ya ka jing tho ka jong ni nakaliang jong u DIG jong ka CBI office ka badon hang ni badai ru head of branch jong ka CBI office ka badon ni po mau diang ulah keren na ka basya yang i ba ka CBI hi office ka badon hang ni kamdon ganu ka jing thumu bante ya kata ka temple but ulah ongru ba kani ka building ka badon menta ka de kita community center but ka meditation center ya ki nongtrei ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hang ni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong ka seng ngila keren na ka basya ya uni u he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka de ka meditation center ka seng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni akhmat lada japat ba ka CBI lani ki nongtrei jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jaka mani blay dalai le ru nginom sya ya ka bakum kata ngila penpau ru da ka basya bangim dei bangi persya ya kanu kan yam lada pipet bat ya ka jingong kumba kalong ya po meghale yang iong ba ki babun nangi ki Kristan kamut pat ka sarkar jela kan sya ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantai ya kita ki yeng mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong ba ka state lane ka sarkar kamdei ban pen i ya ka jing ya sya liang yanu ru ya kanu kan yam ya kanu ka jai penriu tiki khmi lenti ba ka CBI ru kabade ka we na kitna trikam jong ka sarkar India kamdei ban bu ya kanu ka dang hapo ka office trikam ka jong ka lani hapo campus ka jong ka ya kanu ka dak ban pen i ba kalong kaya sya ya kanu kan yam kadi ka tahi ka jing sngo ka jong ni dang kaliang jong DIG bode ru head of branch ka CBI ula pentip bad ula kular yang i ula ongru daketin ka basay bakani ka jaka kum kalong mentahi kamdei ka ka temple lani ka mandir ka baki gisna ka ditang ka meditation center lani kata community center na kamenta kini ginong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi hapo campus jong CBI office bad ula kularu yang i bakal kanomdon kata ka jing temu ban bu lani ban pelong ya kani ka jaka kum kata ka jaka mani blay jongki nong tre ki badon hang ni hapo kani ka CBI office bad bu residential quarter na kaliang jong seng ila let ru ban pet ya kani ka jaka ban let khmi hi daladi bad kum bakalong hi mentang ila i ya ka ka signboard ya ka balatho bakadai ka meditation center kam community hall jong ki nong tre ki basyong basa hang ni bat nginget ba kani ka jing kren ka jongi
bat uniu he jong CBI ki officer ki bedon lang hang tu un bat ialah ka jong ka khitien bat kanom don ka jing pen kala hadin habut bat nakaliang jong ka sengin buat din ya kan ka kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing ekren kumbala ekren menta ka sngi bat kumba ulah pen pa nakaliang jong ka sengin don ru sakiwe ki lat kilenti ban syem namar ba kumbang ong ipi mentang idang tho tang ka CBI office bat hakiwe kibor ngidon ru ya kiwe pat kibor ki bakham hajrong ki baladangi iba ka CBI office ka penken ya ki kendon lane ki jing betha ki bedon apo constitution jok India bat ki rai ki baka supreme court kala ai ki rai ki bagi high court ba fair ki la ai halor kani ka benta ka bomsha ya ki public premises lane ki public office banbu ya kinu ki jakamani belai kambut nakaliang jok seng ru ngin sashim ki lat kelenti ban ujor shekibor ki bakham hajrong khnang ban pentikna baki office jong ka sarkar ki jaka jong sorkar la kalong joka sorkar India la kalong joka sorkar Meghalaya kimdei ban pen khle la ne ban pen i bakia sha liang la ne kilong liang hakanu ka jat niam hakanu kan niam ka bedon han po India kumba kalong hi menta kajing pet ka jongi ngimtip na kajing wan na kajing long jong kadur jong to kajaka hot ngila don kajing muddur ba kamdei kata community center la ne ka meditation center ngi ngi hadin kajing kren but new officer jong ka CBI ula kren ngi da ka basai ba kadur kala banlong da kumnu guru nrei kinom pen kala pat yaki kum kata ka temple la ne ka mandir tingi syem ya kata kajing kren ka jong u bat nginget ba unbat ya kata kajing kren ka jong u balada open kala ya kata ngila kren da ka basai u mentan ru balada kadon kajing kala ka ba open kala ya kani ka meditation center sya kata ka jakamani blai tingi mansi na kaliang jong ka sengru ngin sa syem ki we kilat kelenti Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya